Khublei phi baroh ki paidbah ka Ri Khasi bad Jaintia. Sa shisien pat ha kane ka video ngin wanrah biang ïa phi ha kaba ïadei bad ka jingïakop khwai dohkha. Hadien kato ka khubor kaba dang shu dep ban pynmih ha kaba ïadei bad ka jingïakop khwai dohkha kaba yn sa pynlong hapoh Manairang Chicken. Te mynta ngin ïa peit ïa kane kawei ka jingïakop khwai dohkha kaba yn sa pynlong hapoh ki thaiñ West Khasi Hills. Kata kaba hap ha ka 25 tarik bnai ba 10, 2025. Bad ka por kaba pynïalehkai ïa kane ka jingïakop khwai kan dei naduh ka por 9 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Bad na ka bynta ka dor jong ka tiket, sngap ha, ka dei kaba biang bad na kaba biang tam na ki jingïakop khwai kaba ym pat ju ai lane ym pat ju shim mynno mynno ruh. Te hangne kan dei shisha ka lad ka kabu na ka bynta ki rawon ki bym pat ju ïoh ban leit khwai hangno hangno. Te sngap ha, na ka bynta ka dor jong ka tiket kan long tang 1000 shi ryngwiang lane uwei u khwai. Bad kane ka jingïakop khwai kan sa long hapoh, ka jaka kan dei ha Pamphyrnai, ka pung jong i Bah Lan Nongsiej, kata kaba don harud jong ka surok bah Nongstoiñ Shillong. Bad ïa kane ka jingïakop khwai yn pynïaid da i Bah Kynjai Thongni, Bah R Simli, ha ryngkat bad ki paralok. Te sngap ha, na ka bynta katei ka 1000 ka dor jong ka tiket, ka prize ka long kumne. Sngap ha ki paralok rawon bad kumjuh ruh ki paidbah kiba ju kyrshan na ka bynta ka jingïakop khwai dohkha, kin sa don na ka bynta jong phi ïa ka lucky draw kaba hit na pdeng kaba hit tam ha katei ka sngi. Te sngap ha, na ka bynta ka prize jong ki rawon, na ka bynta ka first prize un ïoh ïa ka song pisa kaba haduh 10 lak tyngka. Uba ar un ïoh 3 lak tyngka, uba lai 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak, uba hynriew 30,000, uba hynñiew 10,000, uba phra 10,000, uba khyndai 10,000, uba 10 ruh 10,000. Te nalor kitei ki prize kiba shakhmat duh, ki nongpynïaid jong katei ka fishing competition kin pynlait lane kin ai ruh ïa ka consolation prize na ka bynta ki paralok rawon, kata naduh iwei haduh u nombar uba 20 un dang ïoh mar 3000 tyngka. Te kin don ruh ki kyndon na ka bynta katei ka jingïakop khwai dohkha kumba ju long ha kiwei ki jingïakop khwai. Bad na ka bynta ki paralok rawon kiba kwah ban buh jaka, yn shah ban buh jaka da u siej lane u rynwiang ha ka 24 tarik u bnai ba 10, 2025 ha ka por 12 baje mynsngi. Ngin ai por tang 1 kynta ban weng ba lada ki rawon kin pynkheiñ ïa ka por buh jaka, kin sam da ki temporary sticker. Shuh shuh ruh na ka liang ki nongpynïaid ki la pyntip ruh sha ki paralok rawon ba lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por khwai, ym banse ba ki nongpynïaid kin sam ïa katei ka dor jong ka tiket mar shiteng bad ka jingkhwai kan long khlem prize. Bad shuh shuh ruh ha katei ka sngi ki nongpynïaid, kata i Bah Kynjai Thongni bad i Bah R Simli, ki la pynbeit kumne ba kin buh ïa ki special volunteer ha kylleng sawdong khnang ba kan ym don kano kano ka jingthut ha ka ïaid ka ïeng lane la ha ki paralok rawon, khamtam ha katei ka jaka kaba dei ka jaka kaba kham bun ki nongleh tuh. Hynrei ha katei ka sngi phin ym lah ban leh tuh da lei lei ruh namar ki special volunteer ha kylleng jong ka pung bad ha kylleng ka surok bad ha man la ki jaka ki don. Te na kata ka daw ne wat ym sheptieng lada dei ki paralok rawon lane ki paralok kiba ju kyrshan na ka bynta ka lucky draw ruh. Sngewbha ban ïashim bynta shitrhem bad da ka jingkhuid jingsuba na ka bynta ka nosib ka jong phi hi, ym ban pynmih jingkulmar. Te na ka bynta ki paidbah nongkyrshan, wat lada phim shim bynta ha katei ka jingïakop khwai, hynrei na ka bynta jong ngi baroh lang ki nongpynïaid ki la pynkhreh na ka bynta ka lucky draw lane ka nosib jong ngi iwei pa iwei ha katei ka sngi. Te sngap ha, na ka bynta ka prize jong ka lucky draw, ba nyngkong un ïoh da ka brand new Jimny. Maruti Suzuki Jimny brand new, lane lada ym treh un ïoh da ka pisa kaba haduh 10 lak tyngka. Bad uba ar un ïoh ïa ka Alto K10 brand new, lane lada ym treh ïa katei ka kali ruh un ïoh da ka pisa 3 lak tyngka. Uba lai 1 lak, uba saw 30,000. Bad na ka bynta ka dor jong ka tiket lucky draw ha katei ka sngi kan long 300 shi tiket bad 502 tylli ki tiket. Bad ka por kaba pynïalehkai ïa katei ka lucky draw ha ka 25 tarik bnai ba 10, 2025 kan dei ha ka por 3 baje janmiet. Te na ka bynta ki dohkha pat de, yn theh dohkha thymmai 1 ton ha ka 16 tarik bnai ba 10, 2025 ha ka por mynstep. Bad lada don lane ki paralok ruh kiba kwah ban sakhi ïa katei ka jingtheh dohkha, sngewbha ban leit ha katei ka, ha ka 16 tarik bnai ba 10, 2025 ha ka por mynstep. Bad ha katei ka sngi jingïakop khwai kin don ruh ki nongdie wih, ki nongdie khñiang ha katei ka jaka. Bad lada phi kwah ïa ki jingtip ba bniah, phi lah ban phone ïa kine ki number kiba la buh ha kane ka notice lane ha kane ka kot jingpynbna. Bad ka jingmaham ka long kumne sha baroh ki paidbah ba yn ym shah ïa kiba nabar ban wan die jingdie ha katei ka jaka khlem da ïoh jingbit na ki nongpynïaid. Khublei shibun.